know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus. Delivering dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus.
Euro try na ko ngek ban pau sungu ublay bang ila ban wan chapi season pat hang ni kapor ban ai ka ting jong blay lambaga ni YouTube channel jong ka Grace Worship Center ngap ding so bhai pi baro khoi ki parlok ba sha page ni ka YouTube channel bat kum ju yale sidon nap ding jong pi ki parlok ka sing ban kong pi page pi subscribe ni ka channel ngap ding so bhai pi kum ju haga ka teng jong try just Chris long nong panem jongi bat kum ju hang ni ka position ngai ngu ublay bang ila ban yo ka tin jong blay lambau shakri jong try pastor P.R.Diengdoh ngai skema pili omat sha ka chingar khu hagni ka sngi po blalai na para khoi bat kum ju season pat hagni ka sngi ngai skema pig ba pet na yeng para khoi pini omat sha ka ju ka chingar khu hapis ngat ka tin jong blay lambau nu shakri jong try bat kum ju hagni ka por dongi le lang no ban sngat ka tin jong blay hagni ka por to sa sisin pat nga ai khu blay fi baro aga kerteng ka badon bortam ka jong try jungi uji su grace ngas ngongu yo blay bangalala ban kren biang ini gktien ka jong blay bat nga ai ka buram ka jingiro yo try balingba da ka bor ba da ka jingpin shat bor ka jong mensi mkhoi ngalala ban kren ini gktien ka jong blay shafi manla ka sande bat ngayo i kalalong ka jingmen toy kalalong ka jingkir khu ya shibon ki brio ki bapet bat ki basha skor ya gktien ka jong blay shwai ka bangan ai gani ka jingkran mentay ka sngi nga kwa ngan pini fi na gani ka bible ba ha ka por ka jong ki kam jong ki apostle ha ka por ba ka jingele ka jur ba ya ki jingelap ya ka gospel ka jong Jesus Christ henry ki apostle bat ki brio jong blay ya ka tu ka por kim chim la thait man yai kren bat ha ba ki mensim baman ki mi no na ki brio bat ha ba ki le persha Henry ka ktien ka jong blay haba ki brio ki jong blay ki kren kadan ka bor bat kala pen kalai ki bobon bat shibon ki mensim baman ki la pet yap bat kadan ka jing tray ka khraw ka jong blay keleng bat nga say snoton nat iya ka ni ka khot ka baong ha ka kam ki apostol ka nang ka bakhat khandai na pipulin ang ni na ka ktien ka jong blay ka ang khandiat kita ki bajule ki jingle mentor lewalam lang iki kitab bat kila yathang iki khmat ki brio baro tigale khen lang ik dor jonki magila sham bakalong sanpo jar ki sbai rupa kabamot kadan ka jing tray ka jong blay ka khraw haba ki apostle ki jong try ki yalap ye ka ktien ka jong blay bat ka bang snot nat ka de ka khot ka ba arpo ka ba ang kumta da ka borba ka ktien ka jong try kala roy bat kala jopro ngajay snot nat ini ka ktien ka jong blay ba ka bible ka kren shai bada ka borba ka ktien jong try kala roy bat kala job ru ngatwai meta ka skip amdei ki balang ki ban job mdei pastor briu nongelap ne mano ki ban job henry ngatwai ba ka ktien ka jong blay kan job ya ka yeng jong phi ka ktien ka jong blay kan job ya ki bor jing dum na ka yeng jong phi ka ktien ka jong blay kan job ya ka ni ka bor jing pang ka jacket ne ka protei ka ktien ka jong blay kan job ya ka ri ka jat benreu ka ktien ka jong blay kan job lut ya ki aka baro bat kan nang roy habang ikran ni ka ktien ka jong blay de na ka dao habang ikran ni ka ktien ka jong blay ngam kwa tang man si pendap ka program nga kwa ba habang ikran ni ka ktien ka jong blay bang ktien ka jong blay kan da roy haga bor jong ka bat kan da job ru kat hangno habang ktien ka jong blay ka le daga jingelam ka jong umen sim ko nga twai ba kat bang kren nang ne ai ka ktien jong blay kan job ye ka jinglang barim jong fi ka jinglang ka betmai ai ka ktien ka jong blay kan job ye fi na ka jinglang jong ka jingem ka bam sngo tau shaga jing shakri blay ka badai but na ka jaka jong ka jing shap tien kan job ye fi shaga jingat ka jong try kata ka dai ka bang sngo nat ba habang kren tin ka jong blay ngayo i ba ka ktien ka jong blay kala roy borba bat kala job ru keleng nganget ba ni ka bang yai kren bat yai kren nganum sange ban kren bat ngan yai kren ni ktien ka jong blay namam dai mangi ba job ndai setiap manga habang kren nga job hada habang kren ni ktien ka jong blay dai ka ktien ka jong blay ka manang roy bat dai ka ktien ka jong blay ka manang job ban habang ktien ka jong blay ka job ngani thui pi o baman ki bor jing dom kinum dan jaka ha ga ri ka jingi kinum dan jaka ha ga jingi seng jong ba job pi kinum dan jaka ki men sim baman khamta ma ka yeng sem ka jing em jong pi shimet ai ba kani ka ktien ka bangan kren meta ka sngiru kan da roy ha ka jing em ka jong pi
Kanda roy but kana job lot iki baro. Kana job you pi show try. But kana job you pi shaga jingat ka scam. Ba fin long ki bri ki ya aga jing job jong ka ktien ka jong play. Ko play shibon mo pi sngap. But kumbanga la ong ifi haki jingkran jong agi baladep. Na aingo you play ba ngayo iba nadu ba nga play ka to ka counseling center ang tayo maukhar. Kat ko mutugi address ki bangila ay. Ngasngongo you play ba ngayo idan ko makato ka ni paungot tang ars ngi nga play. Haga Monday nadu khatway bije. But haga singi Wednesday nadu ka por khatway bije. Ngayo i bagi brio shibon ba kiwan. But baro si singi ngalayo i ka mani selak. But shibon ba kilawan ba ni kendo. But nga aingo you play nam ta jong phi ki tu ki bawan ni kendo. But la dan play jong phi ki bakwa banwan ba ni shem. Markhmat bat nga ba ni kendo ba ni selak ba ni peni ba ni Jowai ban I min CMP. Nalor ka ba phi ngaw hagi YouTube. Nalor phi ngap nagi audio message ki tu ki banga ai. La da phi wan hang tai po Grace Worship Counseling Center. Ka bangi don ang tayo mau kharkan ang ka jingmen toy ka ba khraw. Ya ka jing ka jong phi nga khwa ba ni kendo ba phi. La da pilong banwan nakano ko jaka nakano ko jingat nakano ko snong nang no pilong kumno ro nga khwa pinwan pinyo mat ya ka jing khu na ka ktien ka jong blay ka khu phi ngenya let no shi ka ktien ka jong blay man ta ka sngi. But nga da khwa bangan ong ifi ka ne ka bangan kran ka dai ka banga kemen ka ta kani ka banga kren kadai ka banga sngotenat palat bangan ong ifi habanga puli ni ka Bible ni ka sngi. But habanga perkhat ya kani ka ktien na ka dotnot utrai kren nga. But ngayo ka jing shai na kani ka Bible nga kemen. Balay nga kemen bitip namar banlap ya ki eki beri na ka ktien ka jong blay. Kadai ka spa ka khraw ka jing jingi ka kren ka ktien ka jong blay. But habanga kren shifi kani ka khubar ka ba thamai man ta ka sngi. Nga kwa ngan ong ifi ba pinum do jing ka khu kani ka por. Pinyo jingker khubet habangan kren ni ka jing hikai mentag sngi singap ngan ong ifi kumne fi idan shibun ba la da fin puli ka Bible na do ka testament ka berim hadu ka testament ka betmai fin lap dan shibun ba ki Jingkylli ki badana ka ktien ka jaw blay ki ba blay ukli ki brio shibun ba pin puli na ka Bible pin puli na ka kitab Isaiah blay ang yagi khon Israel menung atlat bor uang kumta menung aduna ka bor uang kumta blay pinapuli na ka Bible barabor kidan ki Jingkylli ki bo blay ukli ban nga khwa nga ni tu ifia ki ni ka por kay ka bang khwa nga ong ifi kidan ki Jingkylli ki bo blay ukli ki jing jingi kidai ki bang idan kam ban sngoto bahaban jubab yaki haga jingi dai ki jingi shimet baru blay namala da piyo yaki Jingkylli ki bo blay ukli na ka ktien ka jong blay. But wada fila ban juba pinyo iga naga jingker khu ka khraw yaga jing ka jong pi naga taka daw ngan ai kerteng yaga naga jingkren jonga menta ka sngi ka Jingkylli ka bala duno kataka dai ka bang khwa ngan kren ni fi haga ni ka por shapang ki Jingkylli la ne ka Jingkylli ka bala duno ki Jingkylli ki badon na ka ktien ka jong blay ki dan shibon re ki dan ki Jingkylli ki ba menta mjudan sho bakli yaga ni ka Jingkylli. But nga khwa ngan pin ki imbyang yagi ni Jingkylli na ka ktien ka jong blay. Namar ngayo i bagi ni Jingkylli kila sedang ja, kila sedang do, but kila do sendandro. But nga khwa ngan ai kertang yang ni jingkren jonga ki Jingkylli ki balado no. Balay nga khwa ngan kren ni na mga siyam bagi day ki Jingkylli ki bangaban mapingim day yakabangin yatlat ngim day yakabangin shu i no kum to shu snap shu let jing seng shu shakri kum to you play nga khwa bangan ai fi yaki Jingkylli ki bakhamdan kam na Bible but ngan kren yakni ka Jingkylli ka bala do no but habang kren ni ka Jingkylli ka bala do no nga khwa kat mangalang kren bau blay un kli biang fi bat nga kwa ru banakaliang jong pi pin sedang yakaban perkhat fin jubab kum no yagini ki Jingkylli menta gisngi ngayo i hagi jing shakri blay kila du gini ki Jingkylli ngayo i hagi jing shakri blay menta mjudan sho ki nong yalam mjudan sho ki pastors mjudan sho ki nong yalap mjudan sho ki brio jong blay ki ban kali gini ki Jingkylli mjuyo sngaw sho ki brio bakin kali bat nga kwa ngan pen i pi menta gisngi yagi Jingkylli ki ba don kam tam gini ki ktien ki jong blay ki ba ngam mapingi don kam ban sngaw to ban nang ban la ban ai jubab gini ki Jingkylli
lana pila ban jubab ini ke jingkylli nganut banang kan penlong ipi ki brio ki khraw ha ni ke pertai bat pinyo bainong no blay ha ke sngi ke khatdo ha ba pinyang khmat jong trai nga kwangan peni fi ni ke por khnang manum slam ngan peni fi na ke ktien ke jong trai ha ni ke por ka ban ningkong tam ke jingkylli ke mga kwa ngan pulia na ke bible ke dai na ke gospel ke jong Matthias tengini pet igini ke jingkylli ke baningkong tam ka bangakwa ngan keren men ke sngi kedai ke jingkylli ka bau jisu ukuli ya ki senran ki jongu ki bau legit ngata sngeltenat palat igini fi ki senran ki abot yo jisu nadu bau kwat yaki bat kila nget yo jisu kila ino iki kam ki jam jong ki berimbaro bat kila long ki senran jong jisu kila abot yo but na kila ya bot kiyo ki kamba kiyo ki jingpen kia kiyo kumno le ki kamba aga bible sai ki sanajar tang na ki santali ki puber artali ki dokha kiyo kumno ya aslaum jong duriao but kiyo kumno bo jisu pen emi ki bayap kiyo kumno jisu hikai kiyo snawi ki jingkren jong ugi be kodor but kila shongshit kila sngotanat bagi bot yo try na marba habau jisu ya habau let chino shonoro na tangan no pen biang bam dan jing day mo ubu jubab nda bagi brio gi wat ki kendo baru jisu bagi senran ki shongshit kadai ga dan kam kadai ga long kum ju yangiru nda ngi dan ki nong yalam ki babyang nda bangi kendo ye ki brio habagi brio ki snow ki wan wat bagi ki be ye ki nong yalam ki nong bot dai lagi nang shongshit but nga kwa ngani thu ipiang ne ki senran ru ki shongshit but ye bot yo Jesus Christ but ye ya ban ye let namar balai tangan ru yo bam duna pisaru pa khwai de dokha yo na shintor jong dokha nang ta de le ki rukat ka badon kam upen biang lo na dong sedong but ki sia bot yo try shongshit henry nda pi pet hagani ga bible hagalendong ka bakhan rio hagade khat ka bakhat lai jong Matthias snap ngan peni fi ni ga jingkylli ga beningkong hagalendong ka bakhan rio na ga khat ka bakhat lai kan san kan det u jisu wong kumne habau jisu ulawan shagi pangkai saria Philippi nda kila yishong hakawe ke jaka nda habadon tangi senran jong u khanar ngut u jisu kali ni ke jingkylli wang ki brio ki ong u yanga u khonu brio u bodu question mark do dak jingkylli ngakwa bangan keren kendiat ini ke jingkylli ke bu jisu keren balai utrai upen sange yagini ke senran bat ulum lang iki hakawai ke yang hangni kaisaria Philippi bat ndau shong bat ki ukwa ban keli yagini ke jingkylli kabat dan kam tam hadok ini kisngi uang ni ke senran ki brio ki ong ngadai uai uda ong hang ni ujubab hiwang kia ong yang ngadai khonu brio fikata ka dega bang kwa penda perkhat bah man dagi sngi bau try ukuli lega jingkylli wang ki brio ki ong ngadai uai nama ngaya nakhmat ngangale kamba ngangale kumta ngamtip ki brio ki ong ayu ban uong ki senran pi ki bi don bagi pat ba pi yo snau ki ong ngadai we ndau jisu kli yang ni jingkylli ki senran ki sok palat ban jubab namar ba ukli ya kabaki yo snau na ki we ki brio fi ban jubab ya kabapi yo snau pateng na ki brio ki sok kata Marsenong Jisu ki brio ki ong u yanga lani ki ong kumno ki brio ngadai u u Jisu ong ki ong yang ngadai khonu brio ngasngot nat bagi senran nganut benong ki yakni ktien ki ong kumne ki ong dan ki ba ong u Yohanes nongpen baptis ki wei ki ong ya memede Elias ki wei pat ki ong mede Jeremiah lani wei pat undong itu lupa fi kata dei ka bangayo i bro ki yang bro khanar ngot nganut benong wei ong ngayo snau dan ki ba ong ya memede u Yohanes nongpen baptis wei yang leseu Philip u Thomas nangta ku Judas u jubab lang nangta bro nama kesuk ban jubab ya ka bagi brio ki ong chapang Jisu Christ baru Jisu dei u play u snau to
lut ik jinglong di sunran uang ini kitin uang kibriu ki ong kumno yang marsan kali ba ong kibriu kasuk kata-kata. Hendak pipuli naga Bible nak ladap jubab ya ka ba ong kibriu Jisu uang ini kitin. Ngakwa ngan kali sa kani ke jingkylli ke baar. Pipat piong ngadaiway. Fi ndau Jisu kali ngani ke jingkylli ke baar uang. Pipat piong ngadai uai. Fi buat yang ngala khat ya fi legit yang ngala jet ya fi ngamut benang. Pila buat yang mentala kat tu kat nisnam. But pila yo iki kamba pila yo i but pia buat yang pi sngot nat pi klat lot ke yeng ke sambaro but pia buat yang hang ni ngakwa ngan kli fi ngakli ki breu ki ong uai yang pila jubab hendai mentang ngakwa ngan kli sana pipat ki bala da buat yang ki bala i no ki bro pila buat yang bat ngala thongi pigum ki sunran ngakwa ngan kli fi ke jingkylli pipat piong ngadai wei ang sngot nat pala de ke tien nda ongu Jisu yaki sunran kli ki marmet personal kli ki wang piong adai wei malsen kli Jisu yaki ni jingkylli pat ka ba dai batki ha ka jingi dai jonki shimet batu Jisu Christ habau kli piong adai wei mdan belat keren mdan menu belat keren kenja bet jar nganut banong banong medai wei nuot ong namar ngabuat tengala buat namar ngasngoku mamedai tentang ngasngoku mamemdai ngasngoku mamekran ka ba sngotenat teng mekran ka ba sngotenat tip kumno kumto mekli bat ngapai mentah kejaka ka ba bat ngakhwa pin snap ha nda habau kli li jingkylli usngap jar bat ki senran bro kan arngot sia snap jar bat ya pet iwe union ongkum no fe hado mentag sngi snap ha ini kekten hado mentag sngi u Jisu udang kli ki Kristen hado mentag sngi u Jisu udang kli yang u kli fi ki babot yo try ki bala ong yela de bapide ki Kristen banchu ong yo Jisu udai u da ka ba ong ki brio kesuk kata bapin jubab Hendrai kumno pin jubab haga jingi dai jopi shimet bat ublay kaju ka jingkylli bo Jisu kli ki sunran ukwaban kli yang abe fi banginum shulet jingi sang shongshit banginum shia pule Bible tangka rukom tangka niam banginum ya shakri banya bot yo try tangga kapor bangi yo iki kamba ba yo iki miracle ba yo iki jingger khu ne kindu jinge la da pimtep udai wei kan ben poye pia ka jaka ka belingo nakataka daw hang niu Jisu usange naga jinglai namar kwa yaki senran begin bot shongshit what you bot yo Jisu ba pi hiar pateng lang no what you bot yo Jisu namar ka niam ko ba pidan what you bought yo Jisu namar baule kamba you jing em go jopi what you bought yo Jisu buan ai jing thol pa mano yapi what you bought yo Jisu namar ka samla namar ka lok namar ulok what you bought yo Jisu namar kanuga daw ngakwa bapinde jubab ye jingkylli ka bo Jisu kli ki WriterWrong pipat pila bot yang pisngau tho ngadai u bat mdan balat keren Kakhlem thoga Bible kat nukun ta ka kunja tang mga nut banong kadon kat to kat ne minute bagi senran ki ngap bet jar wali kirki ngan ai kini ka jingkren ka jingkylli ka bala do no namar hagiri ki sngi ki prio ngayo iba ka kani ka jingkylli ka la ja kani ka jingkylli ka la do Nongkren Jepang Jisu deu di ong tu Jisu besha sa narpna arajar sna menshua nang ta deu tu Jisu besha penpang pansiat sha Good Friday Easter Sunday Christmas nang ta kumta ter bat ngi tip yo tau Jisu bat nang ta deng ngi yo sngo Jepang tau Jisu sngo tau ngakwa nganong pi what you bought yo Jisu Christ klem sngo tau Ken mau Jisu umdai upapinchu mani u anta tarai daga basia bot nagi priu siyo sngau ngakwa mentag sngi bapindala ban jubab yakani ka jingkylli bat habau Jisu ukli yagi senran wang ngadai u pia kwa ngakwa ka jubab na pi
ya tu yang pipat piong ngadai way kadan ka jingkenja kadan ka silence hang ni kadan ka jingkenja namar ka kata ban jubab hadu menta ka sngi dan chibon ke brio ki besitom palat ban jubab ya ni ka jing jubab ya ni ka jingkylli namar ka ni ka jingkylli ka dai ka badon kam ya ka jing sngeltho ha ka jing dai shimat baru Jesus Christ nda haba baro ki kenja o Philip rukrem jubab o Thomas rukrem jubab o Matthias rukrem jubab baro ki senran khatwe ngot ndan bejubab nga aingu you play badon tang way ubanuat ban yang judge but uta uba yang judge ude Simon Petrus new brio de uba shamil try ha ka jaka jong ka jing Uniu brio de ba shamyo jisu ka jaka ka budan ha ka jaka ka ba klemyo do ka ba udan ka jaka ka balong desperate ka ba klumartam ula yo pa jong sibidi ula ka kam jong ko ba rembat ula shamyo try dem ko sio shap wang kelet no nga de brio ba pop bat nadu to sio jisu ang Siman melong unong tong dokha nadu mentang singan pelong email unong tong brio ban uji Petrus bot yo Jisu bat ndah bau Jisu keli ni ke jingkylli dan balak keren way pat Henry Petrus yang jai uang ini giktian melong ukres ukon jong blay ubaim ngakwa ngan ong ifi shibun pa nagisenran haba uyang Petrus barakhat kipet show Petrus bad kipet yung sentur jong kumno nong bat nda haba Petrus wang kutray mekli ang ay gini ka jingkylli melong uay haga jing shem jonga kabangamat mga ong Petrus ngakwa ngan ong yame medey ukres ukon jong ublay ubaim walay kerke ngakwa fin penlet jingmot ay ni pat marsan ong Petrus melong ukres sngaba ukon jong ublay ubaim kabaning kong kabakta kaday yaki khatway ngot kisenra nganut na preng jong kikidan ki ba set lagi score don na preng jong ki ba dem shapo don na preng jong ki ba shatiang ru namar hadu hangni 4 judan manu-manuru baong yo Jisu baude ukres namar kaktin Chris lani kaktin Christ kaktin English kamot the anointed one ubala sle jong blay o Messiah uta ubala pa daw blay na beneng unong penim yaga pertay baragway hagi Jew ngani thu ifi lada fi ong yo Jisu bude ukres ngani thu ifi kadan gajing shapting namar kinugi ba yo sngaw ya kata kaktian kishim ya gani bagaday kaktian ben blay ka blasphemy but nama kata kadaw habang ngakren ngani ka jingkylli ka ba etom megisenran baru Jisu keli ni ke jingkylli udah sngal tho ye ke jing mut jongka barabau Petrus su yang jot uang melong ukres ukon jong blay ubaim barok isenran ki kinyo namar hadu hangni kimpat la setiaban sngal tho udaiway tanguni way marway but day nak takadaw la piyet jeliu balay bau Jesus Christ utong yu bau long wa apostol rang ba kadaw ka bakongsan kaday namar u Petrus what hagijing bakla jong what hagijing le klumar jong what hagijing tlot jong u Jesus one what yo Petrus piti balay namar kaday gani jingkylli ka bau Jesus keli but kaday gani jubab ka bau Petrus u jubab kaday jubab snap ha kaday jubab ka baday tang u brio u mat shisha yo Jesus Christ bau de konu blay bat bau de Christ kadai ka bau Jesus wang ini kiktian melong singap ha u Jesus ye to wang sok mame ko Simon u kon jong Jonah sok mame ko Simon u kon jong Jonah u ong yu Petrus
Hadian bu jubab ini ke jingkylli balai wang tawang nabaka do bat ke snam kam shimla pen I ke tahme henrei ukpa jonga babneng fitip kene ke ktien kedai ke bakta yanga fitip kene ke ktien kedai ke penchau umat abang ayang ne balai pitip namar ngani tho evi yo Jesus Christ pimla pin sngo tho daga khlip brio jong pibo de Christ pimla pin ngat yo bo de khon jong blay namar kitip bo de khon jong Joseph kitip bo de khon jong Mary kitip bo new dan ki para ki jong nakata daw Petros utip bahai kata baro kitip henry Petros ula ban yo Jesus bo de Christ ubala sle jong blay but ula ban sngo tho bo de khon jong blay wan na penang unang penem jong pertai balai pitip namaru Jisu ang ka do bat ka snam ka klempeni me kata ka bamot ka bot brio ka lenti brio ka jing sngo tho brio kamla setiapan priang yang abang deu Chris henry deu pau ba penang ba pen pau yo Petrus bau Jisu dei u Chris utau bala sle jong blay bat u khon jong blay ubem bat ngakwa kan ong ifi unu brio ubayo ya ka ban jubab yegeni ke jingkylli sngo tho ia ka ban pen pau ia ni ke jingkylli utau brio de bala ban long ai ha ke hima ka jong play but day na ka daw pio shibon ba ki bot yo try ki klem sngo tho pin lap ia ni ha ka gospel ka jong Marcus ka lanang ka besau singap ngan puli ni khndiat ngan chu ai ka nuksa hadin lanang ka besau pi puli na do khat balai phusan kham tam ka khat ka besau puai jong Marcus na pi puli ia ni ka lanang pin lap ang ne ba ki sanran ki bot yo jisun re ki klem sngo tho udeu ai naman dah bagi kio ke liang Jisu thia ke trai jo ke liang ban udah yo thia ke sangkle ke bible kong ke ki ke eriong ke por shiteng met ban dah kala jur ke eriong kala phalo ke ke liang ke le khon ban penja jan ke klamla nda ke la poi hatme to ke jingyap ki kerpat yo trai kiong ku trai mem so nyau ngin sayap balu Jisu yang jot wang balai pilong ki beret ke jingat ban nang ta ndau yang jot wang ke le er ke duria wang long jai batangum ta ke duria ke jai pulien ke khat ke besau puai gong henry ki sanran ki la shep tiang bat ki le kren paralog hi ki ong ne u ai ulong uni shisha hakiwe ki kentien ngan pulien ani gong uni ulong u ai shisha bagal bat ka duria ru ki ko ngo yo ndaki yo ibu Jisu yang usnangi ka duria bat penjajaya ka ki ong udai ai uni fi hadu mentag sngi dan shibon ba ki brio ki ba ruai Jisu don ru ki ba kren chapangu Jisu ngakwa fin sngap ai ki nikten don ru ki ba nget yo Jisu don ru ki bi tho khana chapangu Jisu henry ki ba khlem shamyu ga jingem bat ki ba khlem da itho yu da jingpen pau jo play bau Jisu da Chris kon jong play with him fitip kani ka jing snauto ongu Jisu kam wan no brio kani ka wan no play but nga kwa ngani to pi kandiat ki ba yo ya ka jing pen pau no play hadu kani ki sngi bau Jisu de kon jong play but day na ka down nang ya kendo jing ngi let chiki we pa ki play nang ya kendo i ka jing pen show ngi let no chiki we pa ki jing rap nang i da ka test ngim la yang ngi le i ka bam day nang i da na plen ki struggle jong ka jing ngim la ban ya chikmal balai namar ka jing bam ito ba yo Jisu ka penkelumare ke jingat handrai brio ba sham yo Jisu bat ubada sngoto ba de Chris u konjo blay with him ngani thu ifi unyo amat ek khraw ngas no bura me gni gktien ngakwanga nong ifi ni gpar sa chi sin shwa bang nya chakwe pa jingkylli ka ba khamdan kam shu ngakwangan pen kot chwai gni ga benung kong jingkylli ga bu Jisu kuli kabau ong ini giktian piong adai we but barok is ngap char tang Petrus marwe yang jat ujuba buang melong Kristu kon jong blay be im anga duai meta sngi bagin mi ki brio ki be lap yo Jisu ki be shem shisha yo bode Messiah bagi da mat yo u dala dia shimat but bagi da shem bode nong pen em jongki Fimla te ban krani ki brio la da fiklam na yo i ga ni jing yo i
Femla man yang pedang ke jing nda haba pia kendo ke jing ke bobon nda haba pia kendo ke jing do no ke be beton nda haba ke jaga ke be pim community bat ka ba pelong ni pi ba pin kuslai ba pin do jing kerman ke jing haba pi duai pi klamio ke jubab kan pen pai fi ba pin perkhat che blai u ba kumno no blai hendre ke brio ke be dan ke jing pen pau no blai yo Jesus Christ kinom ki jing mot kinom ki jing mot Kata ke ketien ka mga kwangan kren habang kren sa pang Jingkylli kabala do no nabaling ong do no na mamantafin yung isbun ba ki Kristen ki bamju sha kali gani ke Jingkylli utray klamyo ban kali gani ke Jingkylli naman ngi siya yat kumto ngi siya yat rumah shong shit bet bat nga aingo you play bau jisu hang ne usngo tho igisenran namar hadian un sa IT ke kam ke jong play hagini ki khan arngot bat nga kwangan ne tho ifi kwa ban kali ki namar unum la ban shania hagi brio ki bam tip yo u day way nagadagadaw jisu shania u Petras Nafi puli na Bible u ongkum ne jisu singap ngan puli biang igani ndahabaw siman Petras u jubab ini ke Jingkylli u jisu ang dkhat ke bakhat pra ngarungong hame bamelong u Petras kamot umau u berit henry halor jong ni mau siang kabamot halor jong u jisu Christ u balong mau siang bam jukut u jisu ang ngan tay ke balang bat ki kredop jong ke dujok kinom la yaka uda IT gani wanga ai hame kamot au Petras yagi shabi jong ke hima ki beneng kai ke eru iga bamente aga kendawan te abneng bari kai ke eru bamen pelat aga kendawan pelat iga beneng ngakwa ngan ong ifi gani kapor uda adong ruang wat num yathu hano noru baulong utau Chris wat num pat yathu menta namar pin sha penyap lada fi ong yanga mga de Chris kan sa poy kapor pin sa yalap yanga mga de Chris u ong igisenran ngakwa ngan ong ifi aga jing sha kanili ga bejrong bangan kren tang ba walis ngi engan penkot tangkata fiyo ibo jisu hang ni u IT ho Petras yaki eki be khraw namar u blay unum IT yaki eki be khraw hagi brio ki beklem itu baha yo blay but day nak tagadawa do mentag sngi pinapet yiki brio iku magi balong smart baha ga kamu blay pinapet yiki brio iku magi bapule baha ga Bible pinapet yiki brio iku magi babiang baha ga minat jing seng and then dah bagi kendo iki eriong jong jingem ka jalut ka jinget ka jalut ka jing shakri baro namar kabak bat yo brio ba un scam ga jing ya lenti ga jong kam da shong ki kamba kam da shong haki eki ba piyo ga jingem ka shong tang hang ne lada fi ito shisha ba jisu day u Chris u bala sle jong play but ba day kon jong play ba em Dwai ba mentag sngi ga Jingkylli ga nom yap na ga yeng jong fi ga Jingkylli ga nom ja na ga dot no jong fi shong hang ni mentag sngi ga kwa ba pinyo sngawi ni ga ten ba pinong try ngala sham chi shane me ngala tip ne me le blay ba em me de kon jong blay ba em but pilala ne em jubab ni ga Jingkylli ka ta ga de ga mga kwa ngan ong ha ga ni ga por ngine ya che ga we pa ga Jingkylli ngan keren siya pang ki artali ki Jingkylli ki bala jandu no laban ong kila do sundan bat ka Jingkylli ka baar ka mga kwa ngan puli hagani ka por ka day ka Jingkylli mday shu ka jong blay mday ka Jingkylli ka jong ujisu hagani ka Jingkylli ka jong ki apostol iya ki banget kanigari ka Jingkylli ka jong apostol Paul iya ki brio ki bala shakri yo blay ngakwa bagani ke Jingkylli meta ke sngi kanom do dakani ke jingkran ngakwa bagani ke Jingkylli kan rung biang sa do no jong fi dakani ke jingkran ngakwa bagani ke Jingkylli kan wan biang ha ke yeng jong fi ai gani ke Jingkylli kan rung biang ha ke balang ha ke jing shakri play wat sha kan do gani ke Jingkylli la da ka do gani bat kala dep do ru mentala ka to gani spas nam Tuai menta ke sngi bagani ke Jingkylli kan sedang biang kata ka dai ne ki kam jo ki apostol ka lenong ka bakhat khandai ngan puli yakani ke Jingkylli ka bawa apostol Paul ukuli kalanong ka bakhat khandai ke khat ka beningkong ka Bible ka ong kumne
Kala jamin bawa Apollos udana Korin. Bau Paul anda ula let ling bai kita kipang ki beshaneng. Ulawan cha Ephesus but ula Shem yagi balong senran ngakwa finabat bai kita ketin. Uwan sha kini ki benta ki bapang shaneng but ulawan sha Ephesus. Ndawan uwan ya Shem uya kendo but ki brio ki bala long ki senran. Mdaitan ki Kristen malumalan rai ki senran. But ukuli yakini ke Jingkylli ngas ngau tu nak palat yakini ke tian ngakwa ngan keren ne fi gani. Fitep upol nda we kendo ini ke brio. Ukuli yakini ke brio ke Jingkylli ke banding kong ke bami kan mau. Ke Jingkylli ke banding kong ke bau yakendo ini ke senran. Uang ini ke senran pilap diang ne yau mense makhot menba pilanget. Katakan ke Jingkylli ke bala duno hagini ke sngi. Katakan ke Jingkylli ke bangayo I kakhlem sawa show ke jingisang. Katakan Jingkylli ane tu pi kalong biat agini ke sngi. Nama mjudan show bakali, bat mjudan ru bayo sngau ya kani ke ketian, bat ngakwa ngan ong ifi kani ke por. Ai bangin revive biang, ngin pen KM biang ni ke Jingkylli sejisian. Kum ki brio joblay, kum ki pastor, kum ki nongelam. Tangin pen yang biang ni ke Jingkylli. Namar bala dangi bakla lang ni ke Jingkylli ke baar. Kijing syakri blay jing ikin long tangkas serngeo. Kijing syakri blay jing ikin long tangkas ngan ongom ni tangka frame. Tangka tuka tangka kaya nong tangka shinrong. Ki long tangkum ke skeleton ke tuka shinrong tuka met yap. Kabalang tangka siang jong ki bala yap kabam dan jing em shuapo. Fi hang ni upol marsi kendo igini ki senran ki bejat let jingi sang haga balang ke jong Yohanes Nongkren Baptis. Omburam me kata piwan na kanu ka balang upol omburam me kata. Piwan na unu nong yalam ru omburam me kata. Ndaw ya kendo igini ki brio kuli kulem kuli piwan na kanu ka balang. Handai kuli penban ki wang pilap diang ne yo mense makhot menba pilanget. Bat ngas ngau sen ay gini ki brio bagi ong kumne. Kila ya thu au ki ong ngim sem la yo ngau. Wat la da don ne men sem ko. Hadu men tag sngi ngayo I. Shibon ba ki brio ki bangaya kendo. Ki pa pla ba ki la mat jing panem. Ki ba ya thu ba ki la yalap yo Jisu. Ki pa la let hikairu ki ktien ki jong play ki way. Ki bala khalalong kita ki bahaga kam jo blay. Ngila yakit iki kam ngila thong iki bi long kita ya ki banganam de jer kerteng ne. Hendrai kani ke Jingkylli ka bau Paul kuli. Ngam tip la ngila ne man jubab lut agini gisni. Namar kani ke Jingkylli gadai ba ubriu bakli udai ubalamat dalade yaumen semakot. Pinum not ban keli ki wai la dai la de fiklemat. Pinum not setiap ban keli ki brio pila pediang ne yo mense makhot la dai la de fiklem pediang. Nama kare ke Jingkylli ka ba waps Paul nganda kran ya kani haga rukom ka ba shai ba ha na ga janme. Ba Paul keli ke Jingkylli ngaset perkhat la de ngong try. Ba label waps Paul keli ki piwanang no pi sa chano piwanang no keli ta ukeli pen banwang. Pila pediang ne yo mense makhot men ba pilanget. Ngakwang anong ifi menagisngi kaniga Jingkylli kala do de menta mjidan choba kali. But day na kita daw ngakwang anong ifi kaniga de beningkong tam ka bang ngakwang anong ifi mdan snap hang anong ifi kaniga tin mdan ay ka ba pediang blay ha jing shakri. Snap hai ka tin mdan ay kaba la pediang hon khmat jo blay lada pi shakri kat no ru lada pi klem pediang yo mense makhot.
ngala dep kren ni ngong what divide yo blay kupa blay khon ba blay men sem khon phim la pin pdiang yo blay kupa ba pin pdiang yo blay khon ba phim tip ai yo ni blay men sem khon phim te jisu ngan kiu shibnang ka bhai nga ba let no naman na let no ngan pha yo men sem khon ba men sem khon un wan chin ni prthai un chong sabat pi un hikai pi un yalam pi shiga jing shisha baro un pen pawi ki ki jonga ba un pen pawa pi ang jisu na ka gospel ka jong yanes ka nang ka khat saul na pin puli but nga kwa ngan ong ifi nga pa na mabangam don por ban ay kum ka Bible study nga kwa ngan ong ifi nga sngaw ngo ba menta ngi shakri yo play ngi bat ki kam ka jong play ngi krenti ka jong play ngi let ka lang bat ki briu ki banget baro ki rung balang ki pen baptist ki le lo ka jat nga kwa ngan ong ifi nga por but namar ba kanega Jingkylli ka la do no mdan manut ban kli nga Jingkylli u ba kli ru umnot hi ba juba rum judan hi ba yo sngaw but dai na ka daw nga kwa ngan ong ifi ngi sa pa ga jaga ka ba e menta. What kita ki baong bangi day ki balalong kita ki balang ki bakenchaman sim. Ngakwangan ong ifi gini ki sngi shipon ba ki banang ban roi prison worship ban rakti ki banang ban lelot ka jat bagajat ndrei bon ba na preng jong ki bam tip away mun sim khoi ki ba khlem mat ki ka jing pandap ka jong mun sim khoi but they hang ta pin yo I ka tlot lot ka jing shakri blay. But nga kwa ngan ong ifi ka ni ka Jingkylli ka banga kran mata ka sngi ka Jingkylli ka bala do no ka de ka Jingkylli ka ba ar ka ba Paul u kli ki ni ki banget jong yo anes no pan baptist wang pila pdiang ne am yo min sim ko min ba pila ngai ngan puli fi khndiat na ka Bible ba pindup shai ngan puli na ka shiti shi ki nong rom ka nong ka ba pra sngap ye ka jing tho ka jong apostle Paul u anga ka shiti shi ki nong rom ka nong ka ba pra na ka khat ka ba khandai wang ma pi pim long shu aga do andre ho minsim lada u minsim u blay u shong sa apo jong pi lada u nu ru dan yo minsim u Chris u taken long u jong u ngam te pidanget lot na em ngi ngi khat ba wabsto Paul wang hang ne lada u nu ru dan yo minsim ba khot jong blay day u jong blay nakatagadaw sa ong ifi ka Jingkylli ka bala do no but mentangi along la jisang le jisang naklip along Kristen hoy along Kristen le shim lagi kam rang ba niam rang ba balang rang ba berkhat shim lot ka kam evangelist ka kam pastor ka kam shim lagi shim ngam itu ipi ngamla ban mudur hakanuguru kom ngishim Dai na katagadaw ngam pendramin ni non renga kwa kanwan siya ni kaktiin ka jong play ba Paul wang no bamdan ni yung minsim jong Chris day u jong play takade ka mga kwa kan penifi kandiat na gani ka Bible Fimtip agalanong ka papraga ni ka Jowai ka dukhat bakhan rin ko ang utaw minsim hi uyas flash iron kat bat ka minsim jong ibang ilong ki khon ka jong play hadu mentag singi don sibon ba ki briyo ki bakren ki baperkhat bagi de ki khon ka jong play namar bala don na ka balang la don na ka niam bat lang tade don sibon ba ki baong namar bang larong balang ala de kumta ngakwa ngani tu ipitip agaway ka singi penpoy ka jaga ka ba ha ka ba ka ta singi ba piyang khmat jong try la da piklem don yo minsim khot jong play ubata pentik na ubata sakhi ubata don ka witness baka minsim jong pi but minsim jong play kita saki ba pidai ki khon jong play lada piklem don ni ga ta ga jingem kada ga pama na matang ki khon ki ban poi shibneng mdai ki Shillong pat ba baru Paul aba ukuli ga Jingkylli udah sngot ho ege ebukuli sa pulene na ga Bible wapso Paul nda ukla ga ba mo shamu jisu lanti jana maskas kampat biang yo ula hap na kulai kampat biang yo ula yo sngobu jisu ang along memla men kenjat persya igi ding tendong along jisu ubana Nazareth memla men kenjat persya igi ding tendong ngani tu ipi u jisu wat la daula ya kendo banu hagatu ke jing itu pawa lenti si Damascus kampat biang namar ula mat lagi khmat bat lais ngi duai naklenong ke bekhendai kam apostle la pin pulin ga Bible upat da Ananias fitiban layo ba unlek banduai o Paul ba on penpet padi khmat bat ka babut nang tagaday ba on pen baptist yu udaw min simakhot nakatagadaw apostle Paul utip ba pleng ka to ka jingya kendo jong ayo jisu ka lenti sa Damascus kampat biang setiay nga lemdang ay kendo yo Ananias ubawan manduay bangan yo min simakhot bat ndaw yo min simakhot aga jingyam Usa sngot ho ba udan ka bor banduay
Udan ka bor ban yaisha igi jing Udan ka bor ban yalap igi ktien ke jong play. Udan ka jing sha igi ktien ke jong play. But unda yakendu igi nigi banget jong Yohanes nong pen baptis. Ukuli yaki. Pila pediang ne yo mensi mekhoit men ba pila ngai. Balai ukuli nigi jingkylli. Namar utip. Fin le ayu la da fim dan yo mensi mekhoit. Shano pinyat la da khlem mensi mekhoit. U Jisu vitep haba wan chini ke pertai ke Bible kong ke gospel ke jong Matthias nong besau dekat beningkong kong la yalam dau mensi mekhoit chigari khraw dau mensi mekhoit la yalam yu ubun charging itself was ngi sau pomen la pipuli ne ke Bible ke gospel jong Lucas nong besau pipuli ne ke dekat prau Jisu ang u mensi mekhoit u hanga na bala pensle enga ya ka bangan yalap ke gospel lagi beduk bangan pelat kita ke bala set bendi ban penpet pat iki kmat ke bamatla bat ban pelat kita ke bala ban shitom do setan ban penbenai ke snem ke badiang hun ke jong turai bat barok ke brio kilingo habokren namar yau Jisuru la pen baptis dong mensi mekhoit yau Petrus iki tu ki shispa ar pungut barok la pen dap dong mensi mekhoit ke balang ke beningkong ke dega yat ke bor ke dong mensi mekhoit upol ude ubayat baru mensi mekhoit but day na kita down da habo yat agani ke jing shakri ngasngot tanat bau asal pol tho shibon ngani wala da pimdan yo mensi jo Chris pim day ke jong blai la da piklem pat sham yo mensi mekhoit pim pat dan sakhi ke dot not jong fi ba pila day ki khon ke jong blai pite buang le ke ke tien ke ba kham ke ba la Ukraine bun se ne ngani wang ha chiti ki koren ke beningkong ke nang ke ba khalar la da pin pulin ke khat ke ba lai pite buang ni ke tien nganda puli wang na ba kum tang apen tip api ba mdan manu ru ba kran da mensi mu blai ba ong ba Jisu long ba tim bat ngap hai ke khat wang mdan ru manu bala ban ong ba Jisu long try rei tang ha mensi mekhoit fitip ladanga ong mga Jisu kadang ke bor ke keteng ke dong Jisu bat ke sot kan pat yap ke jing panggen kin ria nama kadang ke bor habang ke kreni ke keteng ke dong Jisu da ke bor ke dong ke jing pensle ke dong mensi mekhoit fimla pin jong Jisu pimla pin khat Jisu pimla pin rwa Jisu pimla pin krani ke jingwan jong Jisu pimla pin ong Jisu namar ke ni ke khat ngamong mga ong upol hagene ke chiti ki konen ke beningkong nong kharar kha balawang judan manu ru bala banong bau Jisu long utrai ladam dai de ke bor ke jong mensi mekhoit dai hangtang kwang nong pi upol tho ye gani but dai ma u ba ong ki tu ki banget jong Yohanes nok ben baptis ong pila pediang ne yo mensi mekhoit men ba pilangai namar bangam yo shibon ke por ngakwangan ong ifi ngimla le ye lada ngimdan yo mensi mekhoit ya keningan ay pertai keningan ay kran ya keningan ay ong dan le ke priyo ke balen sendan ke jingdan jong mensi mekhoit da fikir bahap fi ke be yo sngawi ke ta ke jingi kai dan ke ba ong sendan ba mensi mekhoit udai tangkal air day person day badan ke long renyang day blay sya ngan ong ifi ngala puli bahaya ke Bible badai na kita kadang ngakwangan ong persya ifi hagani ke por bala na piklam sngo to bahaya ke ktien ke jong blay na yalap shi ke brio namar la da pimdan yo mensi mekhoit pinum la man sngo to ro yo mensi mekhoit jong blay nai batai lagi kli nai batai lagi ba pipuli nang ni nang tai ngakwa pin sham dala di yo mensi mekhoit Apostol Paul ulek kom no tangan pin infina ke Bible gitu ke kam ke apostol kal nang ko bakhat khandai pite ulek kom no nda habo kli kini wa pila pediang le mense mekhoit nadu ba pila nget yo Jesus Christ kini ki brio ki ong em ukli wang hai la pen baptis fi ki ong ga jing pen baptis u Yohanes wang ini kitien u Yohanes pen baptis fi ki jing la moment ngan pen baptis biang fi ha ke kerteng ke dong Jesus Christ sashisen la pen baptis arsien yakini ki senran ki jong Yohanes nang pen baptis upol salia wala da piwan naka balang jong tau Yohanes nang pen baptis u khraw tam haga jat ben Israel shepting yagani namar utip pila pinwan nang nuru la da piklem yo hi yo mense mekhoit kam dan jingmat Satan tiang e pipi na kano balang kabau satan kunyo kadai yaki brio ki badan e bor ka jong mense mekhoit
Madai nak down na pipuli nang ni kad khat ka basan ka ong kum ni anda kumta kila yo sngawi ni la pen baptis ki kerteng jong tra Jesu sngap Paul le kom no uong ula bo ila ki kti ki bat o mense me khot ula wana ki bat kila ya grande ki tlet bat kila ya to lupa ki don baro ko ma khat arngot tangirang ba na infinio ko mu brio jong blay u badon gani ki jingkit kle ben nga kwang anong ifi balay kuli ni Jingkylli na mautip yala di ude ba start tam ude ba tip lut iga anjong Moses ude ba snot ho igi an baro utip lut igi jingtho ba utip lut igi baro hare hadien ba wan pai shi Jingkylla ka bomot mar hadien bu la yo pdiang iga bor jong mense ma ko usnot ho shai ba pleng mdon igi jing im jong brio light na ga bor ga jong mense ma ko na ga daw nga shi snot na to shi thi ba ning ko ang gi karin kalanang ko ba ar pipuli ka barok away aso polwang kumta ko para banget abang awana fi ngam simwan syo de kitien khraw jong jingstan haga bayalap afi yo Jesus Christ ngalakot jingmot banganom tip ay syo apdeng jong fi hay tang yo Jesus batang yo ubala sanar na fite buang kumnong ki jingkren jonga ba ki jingalap jonga kimlong de kitien khraw jong jingstan ndai de jingpen i man sema khoy berga bor ngalalan dat ye gani kitien piti balay ngalan dat na makalong kabadon kami nga hindi mga kren sarong hindi nga kren ni kanina mar nga shimi gani ba kadeg ba khraw wang nga khlemi alap shu ipida ga jing start jonga hindi ga jing pen iuman sim khoi bida ga bor balay piti knang ba ga jing jong pi ganom shong ha ga jing start jong brio hari kan shong ga bor ga jong play nakatagadaw niu jo brio ong ya gitu ki bawan na balang jong Yohanes nong pen baptis salia wat lada la pen baptis daw Yohanes udang pen baptis yang yaki sasisian haga kerteng jong Jesus Christ bat uduai ru yaki bakini yo pediang yo mensim khoi ndaki yo pediang yo mensim khoi nganut ban ong aso polo ang kato te pila dei shisha ki nong pot jong trai fi hagine ki sngi fin ito abadan gani ke coronavirus Mano ki brio ki badai shisha ki badap daw mensim jong play. Mano ki badan ni ki jingpen slap ba ni ki jinget ki bada ito yo Jesu budai u Chris u kon jong play wem. Ki brio ki bala sham shisha yo try. Ki brio ki bala mat ye ka bor jong mensim khoi. Ngan ni to ifi snap ba mdat ai ha ni ka pertai ka bala ban pen wit ki. Namar kadan ka ding ka jong mensim jong play ka ba me apo jong ki. Barok ya apostol gide ba me daga ding gito men sim to play barok bat kan thai bat chenrang gide ba me ding na kan tau try ai ga jinga jongi kan dei shua jong coronavirus boli ai ba ga jinga jongi kan sedang biang hadian bala kut coronavirus ai ga jinga jongi kan me ding ap deng jong ni ga jing dan jong ni ga klam namala da fi ito ba yo jisu bulang o messiah au khon jong blay ba But lada fila piang shisha yo mensim ko. Fini iganan ka jingi per ka khraw. But nga yang nang ni ban ong ifi gani ka ktien habang nga krani ka Jingkylli ka bala do no na mga sham ba ka Jingkylli ka bu Jesu kli ka sanran mjidan shu ba kli na mamenta ngim ju kli shu kumta ka Jingkylli ka bu Paul kli ru mjidan shu ba kli na ma ba kli ru dan mensim ko but u ba let jingi sang ru tep hi u mensim ko na mam ju hikai sha ba mensim ko nga Jowai ba menta kasni habang nga kran ni ki jingkren nga dakwa bangan pen biang ni ki Jingkylli naglanong ka ba khat khandai ka ba Paul ukli hagad khat ka ba ar ukli pila pediang na emi mense ba khoi men ba pila nget ai kan de ki Jingkylli yangi ki nong yalam ya barok ki pastor ki nong yalam barok khat ki nong yalam tungin kli shwai la ding la pediang na emi mense ba khoi na do bingila nget namar kumlongin krentin ke jong blay klem mensim khoi kumlongin Jowai ke brio preng ke jing klem mensim khoi kumlongin ya ha ke banyele persai ke bod ke jingdom ladam dan ke bor jong mensim khoi ngam tip ha ke nugru kom ngi shakriyo blay bar ka wai ke bang kwangan ong fi ke ni ke por snap ha u Paul ukli ni ke Jingkylli namar dan interest ya ke wai pat ke Jingkylli ka bangingi dan interest palat ha ke ni sngi finlap ke Jingkylli ke ba khamlong common kabangi khame kli baha menta dagi nongelam yagi brio gadai kabaningkong kabangi kli gadai pila long Kristen don lele ki brio ba kli ki brio pidang long khasi para khasi ngi don dangi kli ki belong khasi
Ngakwa bangan ong fi bakla. Dan gibri bakli pila long Kristen. Shibun pak ngi kli bitang kata ba ngi desngo sorong ngi ong ila long Kristen na do menshua. Dan gi bakli sakawai gi jingkylli ga kham long pat ba kata ga jingkylli ga dai pila dan hagano ga balang. Kata ga dai ga bang sha yo sngo ngangam da kham kli ga bri pila dan balang hang no. Pinda dan ga balang ka hekan no na ka rit na ka kumno ro kam dan meaning la da piklem ito yo jisu but ka ar la da piklem priang yo mensi ko mjudan chu bagli kikli pila long Kristen pila rong balang sakawai ke jingkylli ka mga yo sngo kade pila pen baptis ngi shambo brio bala pen baptis kamot ula biang ula lej beneng bai kawai di ke jingkylli kade pila long riu du khat kapabot ke jingkylli kadai pila don hakanu niam but ngkhwang anong ifi ngim ju khamyo ngau shu ye gibriu ge bakli ge jingkylli ka jong apostle Paul namar balenga ni thu ipi ngim da nang ban sno thu yo men sim kho ngi klem yo priak but hang ta sami ge jingi kai bong ba ki kam ge jong men sim kho ki la kut no na du ko Paul jong ki apostle don ge be kai kum ta dan gi bong ge thle kim dan chu ge thu lo pa kim dan chu ki jingpen pau jo men sim kho kim dan chu ki kam ba ge la kut habangi mat pa ki kam ba malaka por. Ban ngakwa ngan ong ifi habang ngakran ni jingkran ngi fitip ngan jingshir ha mag donot bangan ong ifi ngala puli bahana ga Bible jisu do mahami gi sunran udo ong ki bon sin udo ong gospel ga jong Lucas kal nong ga khat do le pin pulil nong ba arbu saw uang ga khat ga saw bu sana do khat khandai hal kran ki begin yalap ba begin net begin ma begin pop in ter re ha ga khat ga saw khandai uang shong shua Jerusalem tat nda pio pdiang ke jingkular ya kata ke jingkular ke bana beneng ban perkop ipi de kabor na pipuli ki kama pastel nang mening kong wang habolo ye senglam mat ki wang naila chinu shong shwa Jerusalem u Yohanes pen baptis ipi de ko hare on pen baptis ipi sa kendiat sngi daw men sim ko bada ga ding kama pastel nang mening kong dekat bepra wang finyo diang ye kabor ndalawan men sim ko fi pin salong ki nong plai nga ha Jerusalem Judea Samaria shabakut ke pertai bagi senran berosis pa arpungot kita tip bakinom let shano wat la dakila deki apostle kin habban kios ke kamera ka baneng ban up ye gejing pen baptis daw men sim ko but fi i hang ne bo Paul Petrus barok ki senran ki let kelang ki pen knyo ene ke pertai mdai bagi don bor maki andai kila itho yo jisu bulong ukris ukhon jong blay beim bat ka babot nang takadai kila pediang yo mensi makoi bat ngakwa ngan penkot ini ke jingkran men taga sngida ka banga ong yegi jo jingkylli hato fila itho bahayo jisu bau de khon jong blay bau de ukris utau messiah utau bansa wanjani pertai uban wan ra yegi taga jingsen shar ka ba sukshe jarsnam hato fila itho yo to nonglet kurim jofi ubalong kuris kon jong play kabar hato fila mat ne em yo mensi mkhoi la pila yo ne em e jing pendap jong mensi mkhoi la da pimpat yo na kwanga nong ifi hadu menta gisngi u play udang pendap e brio do mensi mkhoi kwanga dua ifi baro akni kapor an penkut no ini ke jingkran ngakwa bab hinum pendo ini ke jingkylli wat lang ngakran ini ke jingkran ke mga ai kerteng ke jingkylli ke baladuno ki jingkylli an bu umta ki jingkylli ki baladuno ngakwa nganong ifi ini ke por tong hinum pendo ngakwa ngan pen ki imbyang ke ta ke jingkylli mata kesni pi ong ngalong u ai ong jisu matang Petrus marwai wais ngoto ngakwa ba pinya yang lang bar Petrus nong try ngaruk ngatip yeme melang Messiah ba ngalamat yeme melang khon jong blai yem ngala ilot baro bat ngala bod yeme try ladang ayo nong ne ladang adu nong ladang ayo iki kamba ne ngam yo iru ngala nget yeme bat ngala itu yeme melang try bat kabar blai kwa efim dagsngi pinyo shem yo mensi ko ngan duwai nang ni
ngas ngutu kadan ke jingkta ke jong play habang ngekren tanginum kermen ke niam nginum kermen ke jinglong jingim jongi ke bangi dan hang nong nong labat ki kam ki jap ki jai ngilai lap ngilai le ke tanginum kermen hang ta tangin kermen tangi kini arteli bangi itu yo try ba bangi yo man ke jing try ke jong sim ko ngan duai fi dan jing ayem fi don kam ngene ban itu yo try Fidon ki jingi kendo ki bapim tip kum no fin le. Fidon kami men sim ko. Fikwa bo blain penan kami fikwa binia chkhmat. Haga bor go jong try. Fidon kami men sim ko. Namar om do pat yo pomlem ni go bor. Andai do men sim jonga ong try. Ngan duai fi men sngi. Berkat bangadang duai nang ni ngakwa. Bala daga long kapala rai ki tigi jong fi. Dadan ke jing sliang ga don no try. Ngakwa nga niyo mat iga bor tong mensim ko. Bat ngakwa lukat banganang keren nang niya kini kapor ba pinong try. A blay jonga ngan dem lagi khotsil ngan pendret nganom shania aga jing her pateng try ngan pediang yeme kumunong penem. Bat ngan pediang ru iga bor ko tong mensim ko. Ngayo sngaw iga jing pensle aga ni kapor. Bat ngakwa ngan duai bat fi lada fi kloy ban duai ni jing duai. Tangini duai lang bat nga kini kapor shipor. Finio sngo kan nang bahara fi kum geding kan hiara fi bat kan penluet fi fin jau mat piniam maga nang jing pendap ke jong blado men sim ko tangini tuai lang bat nga gini ke por ko try gini ke por blay nga yang alor jong gini ke ktien ke jame pada blay nga nget ko pa blay ko mo petra sula yang ai begini ke brio rut mentag sngi kinom shubot yame ko pa da ka shubot da ka be bot brio ko try Re ai begin the boat da ka begin the mat yeme but ba the long shisha kon jong play with him ha ka jing im jong ki ken try dan the prank jong ki ko pa gini ko pot ki ba yat ki ba shakri yeme andre ki pam dan setia ka jing tip yo men sim ko ba ki ba klempat mat ye ka bor jong ka jing pendap ka jong men sim ko try kat banganang duai nang ne play ngada kerpat ba gini ko por play kat kum ka ktien ka jabe ma ang ko pan ka gospel ka jong Lucas bala nang ipan yo men sim ko men ai kita ki pan ko pa nga duai ka kerteng ka jong Jesus pendap gini ka brio ka bor ka jong men sim ko ai ha gini ka por kat banganang ra la kti bala bang kran ni ka bor ka jong men sim ko ka jing im jong ki ai kin yo mat ken try kin kran ni ka pe ka tlet ken try kin yo thol pa a play kin yo mat ka jing kya ka met ba ka men sim ka jing mon kin lat na ka bor so na ka bor krai kin lat na ka bor jong ka jing pang ni ka jing mon jong perkhat kin lat lo ken try kin yo pyang wa ni ka kamba ka jing im ka jong ki ha ba ki yo mat ka bor ka jong men sim ko pang a play lo ka jing try ka jong men sim ko ha kin ni brio ki ba yo priang man ta sngi try ka banganang duai ka bor jome ka hiar bat nga yo snow ye ka jing try ka jame play try nga play do ye ni ka ktiana play bana do man ta sngi ka ni ka jingkylli kan ki imbiang ko try bakin da priang yo men sim ko nga yo i ba ki priang kan try ha ka jing yo i ba kan jam sim nga yo i dan priang jong ki ko pa a play be it ki ba dan ka jing pen sle ka ni ka bor ka jong men sim ko try nga duai play dan priang ki ki ba jaw mat ki ba pa donot try playing a duai men pen kemaniki men tak sngi ko pa nga duai bo men sim ko jame on pelaj do ki men tak sngi try nga nget a play na do ni sngi kinom shapting show yaki aka kin ya chik man ga bor ka batamai bat kin long ki priyo ki jame ha ga kertenga jong chi sungi duai amen kat mangadang duai nga sngot ho kadan ga bor jong play but lada fide yo priang ye ko bor jong play fila fin phone changa fila fin wane kendo ru ban nga fila e ga ban thought the message ne kom no na mga kwa bangan tikna bakani ka mga kren kada long shisha ka ba im shafi but nga da kwa ba pinya ya ka bor ka ba tumai ka jong men sim ko ku blay shibon ba pi snap ba pi priang u blay un ka khu fi ba ka yeng sem ada kalong bala nga kwa fin subscribe lada fin pat ju subscribe igani ka channel kalong ka jing men toy ka ba khraw fi ku blay shibon ngangat skam pili amat sya ka jingkar ku lembaga ni ka ting jong blay ba pili asngau menta lembaga shakri jong try but kumjo session pat nga karpat ipi ki paralok ki parajor par khoi lada
lada pi don kam ke jing duai ke jing slok na kting jong play so ba ban phone ni jing number bakil ai screen jong fi the to play ke jing ai ke jong just Chris about try jong i kalong lem bat fi bat kum ju pakai jing asam jong fi to blend kor kui fi ko play shibon